kumshi benta ban rakhe ka sngi Christmas ka balong ka sngi baki khun Kristan ki kan mawi ka sngi jingwan longbre ukhun jong ublei utrai bat unong pen im jongi uji su Chris hang ne asla perthei bat kum ju ro daga jing thumu ban pen longi ka jing pen mi fan na benta ya ka si society ka balang Presbyterian umsaw nongbre Christian Endeavor Society benta ka sngi ka arphulai trik uno pra arjar arphulai kala pen longi ka food fest ka musical evening halor ka moto ka boong na ka benta Chris bat ka balang ya ka belayo ban penlong ikani jingalang ka balingkot haswa ban pli yakani ka food fest bat la penlong yakani hamadan football ka shnong umsaw nongbri ribhoi district hagani ka sngi pli uba balajit rani uba de UMDC ka nongpo constituency ulawan kum ukong san haga jingadon rengkat nadu teman besan di armap nyang teman besan HS Pamsyong teman besan OS Nongrum teman besan LL Markhap bat i teman besan SM Pamsyong lembat kirang ba balang kinong kitkam kasi society kipat ba ketika shnong nalor kiwi de haba ai jing keren na kaliang uba balajit rani udap da ka jing sngo kumen halor ka jing persyang jong kasi society ban kampen suk ya ka ban kenti ka fun jong kasi society shu shu la ong bakum ki khun samla hapo kasi society kin yo ekalat ban ya lumlang haju na ka benta ban trei ban kenti ya ki kam ki badon hapo kasi society buun kiu no sabeneng ni kermen ru langbagan Christmas kan ai ya jerem peying Kristen kijongi lane ya ki longying kijongi ya ka jing ie ka bo Jesus Christ ula dawa nangi kum ki khon ki bi kijong o aga bai dei bat kane ka sngi bat kane ka program ka bangidon menka badai ka program ka balapan be kerpang langba ka Christian Endeavor Society balang umsaw nongbri akaba kum ka society namtip lagaday kajing ka program ka baju pelong man ka snem ne man ka snem kadai ka program ka ba pilaju pelong man la ka snem ka kum ka society he don ka jing persyang nagabenta kumno ban hampensuk hakaban kentiu ya ka fon jong ka society bene ka food fest kom musical evening ngasngoro bonong ba kalongro kaway na ki program hagaba kum ki samla apo ka society pilyo ya kalat ya kaban ya lumlang haju ya kaban trey nagabenta ban kentiu ya kikam ke badan hapo jong ki society kani kan long si bentaru kum kajing si mentalang jong ki samla baro ke badan hapo ka si society bat kum juru kum bangile sngo na kajing keren jong itu basan kalong kajing si benta jong ki sub committee ki bapher akaban bu ya lagi jong ki stall ki jong pi na kabenta banyo bandi lane kiwi kikam ki bapi pidon kajing temu lang ba kane ka food fest ki jong pi ni kermen ba kane kajing persyang ka jong pi kanyarap na kabenta ki khun samla ki jongi namar ngitip ba ki khun samla ki jongi ki babun ki de ki badon hapdeng kajing pule ki don ki khun samla ki jongi ki badon hapo ki school kimpat yo ya kalat ya kaban kamai
lani ban Kristen ya ki kam jong ka si society. Henry langba ka jingdon ki program ki bakum kini kan long si benta ban Kristen na ka benta ki samla kim dadon ki bom dadon than kalat ban ai ka jing Kristen ya ki kam hapo ka si society. Namar kata ngaso ban ong bakalong ka program lani ka rukon trikam kaban yarap sibon nagabanta ki society ba kila ban Kristen lani ban pun urlong ya ki jingtmu lani ya ki project lani ki kam ki ba kum ka si society hidon nagabanta ban tre apo yala ka jong ka si society ka balang ka jong hi ngis nguru ba kidon ki jingye simbenta nakaliang jong ka jiaseng kenthairu lani ki long kemi ki jongi ngis ngoban ai kuble ye ki long kemi ki jongi ru mo ki long kemi ki badon ka benta ka bakrau kumno ban yalam ya lagi jong ki khun ki kti ki jongi ngi kan mauru mo ka rut ka badai ka we na kinong hanjang lang nang bakala ha ka bible ka rut ka dei ka bala don hasenda jong upol apostol hakapor kaba ulek banyalap nagawe ka sinong sa gawe pat ka sinong karut ka Kristen ya upol da kita kijang kiba maka kala design lanela penuandur ka Kristen nagamata ki kam hapo jong kata ka mission kaba upol udon tekum kilong kami ni kermen ba pin airu ka jing Kristen ya ki samla ge jongi ba kumno kinla ya kaban nang kham penbaha haga jinglong samla ki jongki ngitip scam ba kum ki samla ngidon hapdeng jong sibun teli kilat haga jing im ki jongi kade kapor kaba kum ki samla kinjit ya kano kalenti kaba ki de baniai tingi scam lang ba ka jingalam lenti ki jongpi kum ki long kimi ki long kpa hapo ke society ki samla ki jongi kinnom bakla lenti wat lada kidon hapdeng sibun teli kilat kabakane ka percaya ka don banterwayangi ingkermen scam bagane ka food fest kom musical evening di jongpi ke musical sibet janmit ka bapin sa penlong ya kane ka program ru ke jinga simbenta jong ki samla lane jong kiwi ki hap ke barit ki jongi ru lese sibet kin sai simbenta ingkermen scam bagane ru kanang ai mensim ye phi banang ai ka mensim jong ka jing shulur ya ki samla ya ki hybrid ki jongi ya ka bakin say ya la ki sap ki phong ki jongki ya ka bakin la ban peniteman ya ka ni ka program ka bangidon menta ka janme ni ka men scam ba ubleru undang kat lembat pi lang ba ki ni ki jing persang ki jongpi ki ba hidon lang ba ka ni ka sni ka food fest kom musical evening ni ka men scam ba ka ni ka program kanang penbhasu lani kanang penjanai ya kajing angut kijongpi apo ka society lese kum ka society pidon lese ki project lani kajing temu ka ba fikwa ban pen urlong lang ba kajing don jong kani kanyarap ban nang kentiu ha ka bayade bat ka fon jong ka society duble un kerku ye pi lang ba kani ka program ka jongpi loy jongpi ya ka ban yasno tilang na ka bantaban kentiu ya ka jing prekam jong ka si society apo jong ka balang ka jongi ban peniar ki jing jan roy jongi Jesus Christ kane kala jam ar hajar snem mensua ha ka snong u David ka snong ret ka ba Bethlehem Judea bat kane ka jing kurku ya ka ba ka snong Bethlehem Judea kalayo adu hangi menta ka tang itu ki jing kurku ya ki jing ikai ha ka biya dei bat kajing im kajing long Kristen bangin ya iwe ngin ya buram keliang kawai kajat bat kawai keniam de nakaliang jong atang kini ki kentin ki ba hendiat akan ke por ngakit